Hadu arts pangut ki samla pule nakari India kentup lai kundai ngut naka jylla Meghalaya hakasi sajan kila wanphai shalari da kabarung nakaput Sonamura Tripura hadin bakila mi ino nari Bangladesh namar kajing akan art kabajur kalaki hakani kari. Ban penkre kejingwan poi jong kini ki samla pule ki officer jong ka sarkar Meghalaya kalaya trailang bat ki officer jong ka sarkar Tripura. Kasorkar jylla kalaya kren ru bat ki bor penya jong ka Indian Embassy hakari Bangladesh wen pentikena ya ka jingshingan haka jingpen kenria ya ki samla pule na ki jaka bakisa. Deputy Commissioner bat Superintendent of Police jong ka Sonamura kila penbiang ya ki umso bat ya ki songjing bam ban sam sya ki samla pule jong ka jylla Meghalaya ki bawan pet na kari Bangladesh. Nelor kata kasorkar kalapan kre ru artili ki bus super deluxe sleeper coach balasan ran lang da ki pulet ban net shaw ki samla pule na kaput Sonamura kenang ban penti kena ya ka jingsuk ha ka let ka wan bat ka jingshingan jong ki samla pule. Ya ka jamit na ka benta ki samla pule lapan bet Lyngba Deputy Commissioner jong ka East Jantia Hills Circuit House clear. Kasorkar Meghalaya kala thungru ya ki nodal officer na ka administration bat pulen ban pet na dong syadong. Katnat INPR jong kasorkar jylla hakasi sajan kala pentip ru bagi dan sa shispa kat sangut ki samla pule nong India kebalawan pa shala yeng da kabarung na integrated checkpoint dauki. Na kini ki shispa kat sangut prangut ki de ki samla pule na kani ka jylla Meghalaya shispa nrupu prangut na kari Nepal bat iwei na kari Canada.